Kubleshibun pi bara hakani ka video ngi pej eki match ki ban sale kai mantak sngi la shai ka sngi balang bala shi sngi ka sngi palai teki match ki ban ya kai mantak sngi ki la dablut sa snang ka jing khun jong ka group ki ka badai padang ka Portugal bat ka Uzbekistan shibet ka shposh teng man miet bat kan ni kan dai ka match ka ba ar jong Cristiano Ronaldo wala daw la le kai sniu wala daw ula dai sapuis nam maknaru Ronaldo te Ronaldo hipat ki balang shania ya Ronaldo subha ban ya comments teki match ki ban sa ya le kai na shai ka ar sautrek sngi balang ki long kumne ningkong ka de ka group L hakapor shibajish teng stem ka jingya khun hapreng ka England ba ka Ghana ka jingya khun ka ba ar ha group L hi ka dai hakapor south teng stem ka long hapreng ka Panama ba ka Croatia ka jingya khun ka group ki ka long hakapor new teng stem hapreng ka Colombia bar ka di ar Congo bar ka jingya khun ashi sngi ka ar santarek sngi palai kalong kumne ningkong ka di ka group B hakapor kan ar steng step ka jingya khun hapadang ka Switzerland bar ka Canada ka jingya khun ka ba ar kalong haka group B hi haka jo ka por kan ar steng step hi ka de ka jingya khun hapadang ka Bosnia and Herzegovina bar ka Qatar te hande dan atli ki jingya khun haka jo ka por barkin sa ya long ha Athletic Stadium ki bapher ka jingya khun ka ba ar ka group C ka de ka por lai steng step ka long hapadang ka Morocco bar ka Haiti bar ka jingya khun ka badai ka group C hi ha ka jo ka por lai steng step hi ka long hapadang ka Scotland bar ka Brazil bar ka Nero ki ya long ka jo ka por tang bala ka Jong Stadium pat bat hane ngi la ban yu i u Neymar namar ba ula khlan pha bat ula la ban ya le kai te ka jingya khun ka group A ka de ka por riu steng step ka long hapadang ka South Africa bar ka South Korea bal ka jo ka group hi bal ka jo ka por riu steng step hi ka long ka jingya khun hapadang ka Czechia bar ka Mexico kubleshibun ngin saya kan do ka video ka babut